Sin nga ingu yu blay kung sara ba pilalong lakloi ban ay ka testimony ling baju ni unyang yong yu balami oi anda kibri kala i ka dur ka jong pi shakman taki kin sange chisha ba uni dawai ubanga ngasna ulong shisha uba bayarap mo na kamanta jong unyang yong unyang mong bat ba ka testimony ka ba pimod ban ay kani ka por ka dish pang jong yang yong te hakunu ka benta piyo e kani ka dawai panang no piyo e kani ka dawai lingba jong no piyo e kani ka dawai bat piyo e number phone changa Ningkong ay nguyo blay ba ublay hi ublak blay kalak kalenti ya kajing im changa ma dan la let sim dawai keleng keleng inu nyang yong ringam jam dan jingarap iya te idon iperlok changa i ai number phone ita kan i ai number phone ita te ngasa phone ngasa call pi te ngasa wan sim dawai nang ni nadu bang sim dawai nang ni te ulo yarap ma mentak sa stang madu malahi ni tikmat kmat hoi Ray mentau la kham jam la kham yu ray menchua le kala yong kala yu hama kala ima bha ka por ba wan mo hoi kit kidur ka badang don mentat te udang don hi malu mala ni khamat ai ma pada jam do ray usa jam ski ban ni haban yesa ila dai ni di dawai la ni ta dawai ru ni haban yesa ni haban yu namar ba la ni sugar ki ru kasipor ma kasimpor te ni haban ni ai ap ni haban yesa iki ba ro ni haban yesa te ni kong pat ni haban bu kicing dua hublay ma hublay hi ula bat beli kala kanti hublay hi ula ban sa iki kicing pang sistem jong iki bereu ma te uni u knyang yong jong pi u perba piyo u de bla slem ba aslam ula mi te ni kong umi tang nang ne hadin tang nang ne umi te hadin pa men sngi umi tang nang tu men miet ngadandai tu ngala sak kmat empat lidai ngada ki mas dapat la yong le paro sidur la yong telio la riban le te perba mi kum ta pilawat dawai shwe shwe wat shwe ngala di dawai ngala di yu la sistem asdam ngadi dawai re dan jingara be ma te na du bang ayo ka dawai ka nomor perba piwan hani te shukani iktien mo kong sara perba piwan hani te long ba tai ka dur jong piru ngabi issue te mo hoi kala yong kamut ba gitu ke dawai ke babita kamut ka don steroid king kamut pedang sedang tak ka ikut ne kumnu pedang sedang tak ning kong tu dawai bayu na pi em udai wai doktor ki dawai doktor jong doktor te kram tak shudi ha shudi yu kum tu ting ting i kum ba ka khu ting ting i pakai yong ba te ngaklam di su sistem ngala di tamba mentai te undi dawai ba di pat pi tu jonga pat ulong kumnu dawai bang adi jom pi pat long usung per kan ngala adi ngala ta ngala yu kum tu kadang mikisni te ngai kadang per te ka sabon mo kam dei e tai ka dawai ba pita te namar ba don ki briu ki ba ong mo ba kum tu da bu dur ki ong be ba ngasu edit gitu ki dur ki jing ka tu dur ka buas ka tu ba yong jong pi mo tengah ka be ba pi hi pen ba tai mo namar ka tu te di hapur ba ka nga kama ba ka tu ka dur ba pisen nga di hadin ba pilata itu dawai ka taru mendai ni tere sya kamat le ka khams kam wors mo tengah ka be pen syai ka ta ka benta ba anda la bu lang itu dur jong pi ba kat no jing yong ka dur jong pi ken chakamat por ba kadang yong ba ka dur jong empat tak ada wa jong pi te kadang yong ba ani kalalong kum kibriu ki ong kum kilalong kum rengai kibriu ki ong beli pilong kan ne beli piyong kan ne macua pili pi pabriu pili ba mata beli piyong kan ne mo te ngapat ong ken bangami itu nyang mo te ngapat tip di nyang yong ru ri ông chỉ bắt lọc mà bộ điều nhau cho phi đi nhau yong mà để ngăn ngõ cái nhị nhau yong ayu của một tam mà để ngắm tiếp ngắm ai cái để nó được ngawan hang này hi ngang i bukan dur song la de kelas per kelas dang wan biang las dang wan biang pisen yang ai tidur ki barim bat ngai i menta kala wan biang namar pide ke breu ke bali te ngaku aban keli namar ba pita umdei tang pidi umdei tang ubadi namar ba don ki breu ki ba yo kini jing sistem kala bande na ka kpo te kala bande na ka kala bande na ki krim
kala bande na kasngi kala bande ki bui ki benta handrei ba kidi ki dawai ke jengapat namar ba kidi ki 100% herbal kadai be bangasna di kijing penpau ka bau blei u ajing start yanga te ba pius kini ki dawai di ba ka bata te ba pita kini ka dawai ke jenga ka kalong kumnu pisung long kumnu ka sni do jeng pi ka namar don ki bong badalata kum kini ki jai dawai kalong ka pensau karang ka penlong kumni ka penlong kumtai te purba pita te ka kalong pisung long kumnu ma por bang ta ning kong tu te kadon hi ka jing kluit kalong kluit sni do kalong sau ma kasa re mde re bangin tin ba ngide ban shania bet ma ke e bangi sim ke e bangi la ngide ban shania bet te kawan hi jing sau malu malam tu tambang ta bet kada sau kada kluit rung ta bet mar ngasubtu ba ke kadang yele bantan banyak tani ka tu ka dawai ka barim kadang yele bantan itu dawai kadang yele bantan itu kenyang ban pinmi be sabar ma tengah tak sta te nak tupat kelas dam coach te ke le ban kho hi malu malam oh ka kho prong ru ka kho prong malu malam tu te mni le ka taru ngam skoi era ngale bet ngata bet ngi bet hadu mentang ngata bet kan te mni le shu mentapat ka stana na ngila set khmat tu ka sabon hoi ka sabon kalong kumnu ka sabon ba ai mapiru na ngila set khmat tu ru stana kalong peli kalong pelung sni do skulong ma te la dangi set khmat kiwe pat kam long ka sni do kalong terkhong re dangi set khmat khane pat kalong kalong pelung sni do stana ma hoi te ka tu ka we ka ba nga prefer ru ye pi ka long ba ling ba chung ki tu ki slamo ten ba chung ki sla ka bangan sa pelat gitu ki sla ke bangan sa pelat ling ba chung ki tu ki ben petak mat mo ka banga ngadang le menta ngadang penter khong itu ki sla bat ki we ki bangan sa tep lang hatu te ki tu ki sla pat ka gitu ki khambat sla pat ka long kum do ba pipi le ka bes gitu sutana ban mar ngasak khaman nge ebet gitu namar balaweng no yorus pato pilale no itu ki sla weng itu ke rus wata ngam nyak ngam isu te ngasak khamat bede tu isla te sak khamat nge ebet tu isla te ngasutana ngasoyu ngasoba dami knyang tang malu malaru uyarap ha to mot ki sabon ru kalong ka babiang dei te nga ingu yu play ba phila long lak loi namar ba bun bha ki bri ki bala jem te yang yong yang mong ki kyang ngapane ka testum di kim ai te kala long block bhai ki ba men sim ba ki wi pat mo shong no ba ki ba yo ko mi ki di ki chak kyang ko ma pi mo te ke ba pin ai men sim kum no pa di ki ni se ki ba dang yu ite namar ki don mo ki ong bating mo ban use yo nang jur nang te ke ba pi kwa pa ban ong ye ki ba pila use uni dawai chunga ka don side effect ne kam don ni re te bak nga kwa ba pi pen shai khnang ba ki we on da kin wan shim te kenong kin sngo shngan ken te nang om ne kan ni ki perlok bar ro perlok ki te om ne kan nga bal amat ya la de te kam don jingta kam don ni re kan ka dawai re mde ban tieng mde ban yu namar kamdan jikta kamdan ire ma yang ate kamdan jikta ire namar ba nglata sikatur kamdile re te kamdan jikta kamdan ire te mde ban tieng mde ban yu subu tang kijing dawai bat sunget bet ba ke bangile kalong bet ka bajam bet hoi te kalong ru mo ka kumakani ka dawai namar ka dawai chunga karem pite be kata mo te don bun ki bri ki ong barem te pisa pite bi ki khambat ki long kumnu da thiet shikilu andala pen terkhong ye ki andala sanyi ki tang siteng pawar ummi te namar don ki bri ki ong bagarem pala ka dawai chung ka kong kiri mo te henry onda ki bri ki layo kya jem do bet mo te ngaku aban keli kan ka dawai ka ba pipi use kan ne kumbakat no benai lai benai ni ban penelkam lai benai mentah kala kiu mentah san benai lala hapo san benai ha ka san benai mentah lala te pi ka jingkeli chunga pa kalong ba katnu benai pi ka lut ka dawai la ta tista to ya ka ta kumnu pi ta ro ya kam batai lang ni dan ni ta tista ka dawai pi ta kumnu dan lai benai la lut bet namar ben miet ngila pen saat chua ngila pen saat te Even side kumno mo batai wat so igan klik tin kendian te hakan ukur kom pita e ketu kadawai khat be hibul ngatong be hibul te
te ngala bu hibul kum tu te ngala pesat no ha dadon ngabas liu gas mo te ngabas ada gas ban ngai direct bay gas te ndai las ad la iba kelas ad ha kala kluit ham tu te ngapen liu gas ngai em tu hadu benda kam ayu kan long detha te la detha kum tu pat masata la sim tu kan pat baru tu kan pat masop lut hang no badan tu bayong te ngasop do kan pat kan ngasop baru kan du kmat te ngala dep sop i du kmat em tu te ngathia no menit ngathia ngala e mit kim step ngala weng lut itu kan pat ngaset kmat tenang ta ngaset kmat te dapat itu bang ibu itu kan pat ini ki bayong kan itu kan baik ikut oh ili ilong li bet dem dere ban ong ban tak tang tiang ni ban tak bet menmiet ni ban tak bet ya kan bat ni bu bet ya kan bat itu gi baik temat mensingi ro ikan dia dawai pita mensingi ngasim tang kong pnang te ngata tang kong pnang te ngasa ai sunscreen hajram tak kata te pi pen imo kan dia mo sim kong sara katu kan dia ngan ai hai sim te pi laban lawe katu maka kadawai kalong ha katu karukom ma kai menta ka baka basa ka ditang so mulumala tang so ketika khmat namar purbawan tengai iba mi itu isu ka dur kadar jong pimo kene ken kadawai ngide ban yang pikam sota kende na kene ngide ban kaken isi sama te ngide ban bu hibul tengi persat kan tengi persat te 8 saat pat misa bu suam tu kan pendet tha te ngidang set khamat tu le dia tengi bu banyak tu ban pendet tha swa te na tu pat swa bengin thia ni sata kan sim ne kan pat rata bet ni ki ba talut baro dan badan ni ki bayang hangno badan bayang ai bu khamr ban ni namar ka porba phi dang wan sim ka ni ka dawai ka chenga phi ka dur ka dar cheng phi ka sti bha te ka e bha tanga ipa mta ka pulung mo namar hani ro nga thep itu ba ya wrinkles nga thep ban pen pulung te ka tu ka di ka sabon mo ka ni ka di ka sabon kane sabon ban sak khamat de te rang sak khamat di kane kalau pulung kane kumnu kane ka sabon kane katnu kane sobanai sampai kadang ne kamu kadang tat ken chis pa tengka kadang tat mo syong garem kadawai namar bah kini ki umpenyang em ngasna kumba ki umpenyang ki bangasain ladi kalong arteli ki umpenyang basain te ya ka umpenyang jong kapat ngasain bat kini ka umpenyang de kini ki sisemisit ta kadau kalong karem bah ta ki briu pat sometime pat bun bah kim tre rebong banta kadawai jenga bakalong umpenyang long kombat kumni tengah ko ba pen ong ro kene benta tire ban ong kumta kabas tunat hala da nga ningkong perbanak ta ikane to kadang hi ke jing sngola tim long tihot tamba kadang tiru na kim step la sak khamat tunat pas ngo kum kalong yo vitamin ka khamat ha kadai te mentapat ngan ta ikane ada dan syu kane ngamnang syu banian bani bakas ngutenat hot sutenat kesno iu pat kalong yu bhai ksni do kalong long plung kesno long te sutenat kan bang tak tang cinta khmat mlong syu ngasno kata khong ha ka jing sisa ba kiladon ba komplain yang ngas panggan ka dawai te ki ong ba kong change no eka sa ka cream te ngalo ngan le training no sapo Delhi na kamta ka cream te andang ala what information nga hapat chemical haka te ngadiken baladangan art chemical ka ban pankalai ka sa ka cream te kamot kan salong kan one herbal chu te ka ei ka ba phikwa bangan phikwa enga bangan pakala cream bine phikwa enga bangan le bakan long piar be kumne namar ba kanum kta x ni do jomiru kam kta ho namar banga i ka plung bahas ni do phimenta tengah kwa bakan long piar be kumne bangin yo be dai be kanei ka kanbat ba kanbat kamdei de kanbat yu ka dei na klau ho sutenat kemudian jikta desila dengan ilat dah krim ngila penon kambat kiwei te kan keta kan keta kan senti keloi patma kadai sutenat bang ilat bede lagi kan dia kan dah kan dia mah bang sutenat dia ladi bangal amat dia ladi mah hoi dia sutenat bede kan dia te ngadang persang matang ni ngan kum ngan ton ai ka krim badi babun ki complain te don hi katu kan ni ki ong kabyang kada kan ni don pakan ni te nakasai jung pi pat pi kumno
Nga setenar bedakan ya. Dagat Kok tubig. dagat krim kok bedakan ya. Okay, to kabli sibun kong sara pilalong lakloy banay ke testimony. Tegan di daga mon ka jung pi bangan palai kan ke video. Tak beli. Hoi, tengah ngej bah hapo ka hapo nongstone kini bas ngap hapo nongstone te imar ka supply namar nganam ai supply station ni ngangan ai training kini ya kong sarangan sa ai training namar kini ki dawai jung apinam yo sa polenti singkin namar ba ngesia keren hang ni mo kalong ba bun ki bri ki ong tang ba dei dawai nyang mong ki sia pante long ki sia simpateng te katu kalong ka penma mo yaki te naka site jong kani ka dawai ke jung ka bansawan brand dia ka leng ba jung kong sara ki we ki ba testimony kan sawan haka liang juga brand te kemud ki ba kwa bet ban khia janai ki ba kwa bet ban shim ka dawai kemud kin hawan ben na po ka jaka ka banga nga ai manga kemud kenem yo pateng na we namar nganam di pateng bat kan di hapo nong stein te kemat ngan sa ai pi namar ba pilalong kumbal along train dia pi ha kan ki dawai namar kin wan bun ba ki dawai junga nam ta kan ga ta ki khulung nam ta khat nam ta ki ba bun chai ki dawai ka banga ngan sa ka banga la shna tengmud kin wan bun ha kemud ka supply kan don hapo ka ban yo ban bandi ka de hapo ki dukan jung pi mo ka pir along pin lalong jingkur kur ye pi leng ba kan ni mo ba pi Aisha Aslam takadao ke ba pi pa ba pi ngap ye kan ni video kalong ba nga ai men si me pi kalong ba de ban ya ne mo mde ban ya ne mde ban ni sim pateng ki dawai lada pi kwa be ban jam pi wan pan pau de la jong namar don ki jai kini ki skin jungi don la ka jong ki knyang ki be ki mix ni do jong ki temo te lada ki sia pan kom to umtip yo ki de na ka khpo umtip yo de na ka snam umtip yo de na ka sngi umtip te la sia pan kom to kini ki dawai ya pan kamlong namar kini ki dawai ki banga shna pi ses tu hi ka di 100% herbal kalong be bada ka banga shushong duai te nganget ba lemba ka ni ka video ka ba pi pila sya bangan pelai kalong jiker kuis ki babun bun ba kan sawan shim be kan ni ka dawai bat ka we lada ki briu ki kwa hi mo ba kin jam ki de ban yai ne nganget ba Yaisha namar banga EP de gebreuk be Yaisha bat kawe ke bako ngu pun ba ki breuk ban sim ka dawai jonga ki banga ngakhang long kim tere te man ko ngu ikatu banga khang namar don bun ki bela jam tong pej mo kini mlong ban bam ten nai bam ten re ki ong onda ki la jam ngi ki bam tingi ka kakta biang kala bende ru na ka kpo kala bende ngam khang ki ngakama banga khang ki make up ru ngam sya ki make up ngam sya bi natural mo namar make up ru don kini ki jait ki baki art ki ba pernai ki itu ki ngimtip ki art da ka hapo ka tu ki make up tengam da prefer ki bakin khamtam kini ki balawum versa ka sini do ban tak make up mo te nganget banga kandi kan salong cikar kush ki babun ba ki we ki belada ai testimony ru ki ban si namar omde tang mapi bakin si da jong ki kmat ba kandi kam de banga shoe edit henry ba pi lawan daladi ban long cikar kush ki we mo to bele ne yokor kui pi kong sara ba kum ju ki bas ngap ki ba pet kan long cikar kur ya pi hoi ka dawai kan rem ka dawai henry ka haba pi ai ne pa kan yo pengkia janai bat namarangan penha be ka ru mentah ka dor ka ban rius pa bat ka ba hajar bat balai spa ladangan la ngan panhap ka balai spa tambah ka kendiat palat hari nak menta ki bajengai te kala la ka besi hajar maka besi hajar pi iyo lang bero ka sabon hari ki bandru spa mbio sabon re ka besi hajar ka namar lenti bajengai ju pi kala sup bede ka besi hajar kini ki bandru spa te da shimna ni rubiang ka sabon pa ka de sispa katarung ngan bu lang kenang baka don ki bakwa ban kendiat ki bom don pisa dengan bu lang at least kan long jikar kuma te ka beli shibun kong sarai ka jing ites mini jong pi bar ka long jikar kui shibun nam ta ka burum jeple amen ya roi try te menta philai I dalam jong ki khmat ya ka testimony jong I kong sara hawai kam de etang jong kong sara dan shibun bha ki testimony ke bangan supply na ka we ka sngi sha ka we ka sngi ka ba ki brio ki penan kami ka dawai ka jonga bat ki long bat pi isha khmat na du ar hajar kitu ki ar hajar khat phra khat khandai khat new kitu ki bangal apply ka video ka jonga shakhman te bakilong 100% kilong herbal te gada pikwa shisha bapin penan kami kani kadawai ngada karpat epi mde tai kadawai ka jonga ka ba pikwa penan kam lada pikwa shisha banyo be ka slido ka ba khut lene banyo khia lene banyo ka met ka ba kwai ka ba khia sngobha naya shim kini kadawai yapan nene na yeshim kini kadawai yapan bha be balik ban pedi ki doktor nene bha be balik ban mi be daladi namar ba ai I ba mentah kham tamu nyang mong
kumba ngala depan pelai testimoni jonga syakmat ba kumnu unyang mong jonga ulah tap ke seni do ko jonga badu knyang pi gani kumba ngala pen i bagani gani kaskar bo knyang baro kala tap ke seni do jonga baro kadau kolong ngamyo re laslem ngala yo ke testimoni ki ba kumnu ki bri kala yo khia kadau baka penslem yang kolong ba ka mobile jonga la satu no nani po ka jaka dawai te kibatu ika mobile pat kila reset load ya ka bed phone bat ke video bat ki dur baro te kala simpor yang ban yo biang ya gitu gidur namar baki bri ke bela jam ke man sim show tengah up biang ban up da ki wei pat ban wan bat kum juru don hi kibanga don kibangala bani kundu personal ru banga pane ka testimony na ki kim ai ringa ai ngu ublei pat ding bai kong sara bat ki wei ki bala wan syakmat ki ban ai ka testimony ki jengki haba ki panen kami ke dawai ke jenga ba kumnu kila yo ban kila yo khia hoi pini i om tang katu ikong sara ba pelai ya ke video ba ila yo khia ande pini i nakawei ke benai syakawei ke benai nganang ya pelai hadu ba pini i ya ke jing janai ben yo khia namar idasa menta so ka khman te re ba bun hi kila yo khia na hapor ba iwan shim ya ka dawai nanga kalong batang ka dur jing i rungami isu bat ka daw kalong ba syakmat ru ka dur kalong bala sya delete no ka dur ke jenga hande ai ngui ble bi kong sara ibu bat ngayo ka tu ka dur ka ba i don sa bat kani ka de video ka ba ilawan dala de bai pandon kam te ka ike pangakwa ban onge pi ka de ka por kala da pi kwa ka dawai te nganam ai ka dawai ka ba sia sim pateng nanu kalong bai piawan ban ped i bai dala de hanga te kadau kolong balai bangakwa ban ong kumde namar ba unyang mong de unyang kanu konuru lada pimlet dala di kani ka ba sia keren ka ba sia sim kum tu ka wara jing mo khamtam unyang mong ai ibun pha ki ju sim pateng yu unyang mong kumbanga ngalong syakmat sim pateng lata melat ke lata kitiki malom da ka jing suggest jono lalit chule banta don hiru ke ba menshwa ke wan sim ke dawai ke jonga ke ba klempet i dala di ke wan pet i bladi bagi syuta te namar ba dan kibriyo kiba ki ong ba mlongkong kadawai ka jupi si senta kadawai jupi ka sip namar ba kip ki wan pet i dala de te kim tip ke ba kini kibriyo kibala penon kam dawai syakmat kala penekam dari supaya kemar kolong baki dawai doktor ki doni ke steroid ta badan ke steroid bata baki dawai jungai ke belong kembat te kamut kasip ke dur ke jengki lada kila ban sya temu kan tu ke jing sip ban sa kan naik makan don ke jing koprong etc henry ki briu ke belawan pen i pada ladi tengah layu ban saja si ki bakum no ken le shwa ban use ke dawai ke jonga badon pat ki bom le namar badon ki briu ki ba kim use kitang shumi ki lawan no nane kim juta ai eru tang season 1 long kila yokhia te don ki briu ki ba tang season ta ru iden iwe banyang yong jo i ila jam mentah i use tang kawai gadawai ila yokhia te don bagi bas shempor kala bandai ru napo namar don ini kong sara i shempor i marka de ru napo takadaw i la batai ba i don ru i dawai badi ubanga ngasna balong kumdi uni udi umau badan yo ma ba gastric kador jeng ka dei saus pa te uni uwei pat ubedin tang ya gastric bat ya liver nam ta liver ba badan ni gastric uni ru dei saus pa pat henry uni pat ubadan bat udon ba gastric pat ya ma ba pengkuis nam ba de collagen bat kiwe extra ke banga ngabu uni pa ulah hab ya kador ka jeng ulah hab sans pa tang labu iwa kador ka ba lala ka jong namar ka jing shna ya ki ka dei hala ka jong te namar ladangan mix lang yudi mau haba kani hakani ha uni dawai kumut mau ulah kamduna ka bor telada mix lang kumjuru yoni ulivor hakani te kala kamduna ka bor takada ngala bu na lala ka jong ki ba kamdani ka problem ke de kala wan shim de kani te henry na ka benta pat kitu ki bom don pa ki berani kiwi ki issue kala wan shim be de kani namar bang labu ya ka ki babun jai ki problem te ke pangako aban ong epi na ka benta jong kini ki badan problem nam ta ka skin issue subhana ya lala pi wan shim dawai na ngaru ngasu ko aban hikai pi kalong ba nai shim kini ki dawai ya pan nai shu phashim kum tu namar ba kham tam kini ki dawai ki doktor ki dan steroid once baki dan steroid kamut ala da pita mta kamut shtayo kala itanat bha kasini do jopi kala ikhuit pha re hada pi i no na pawashit singi ka saukar ang laki laka da pi i ka tap lut baro henry ka dawai ka junga namar ba de ka 100% herbal ka bam shim la kle khamban ka de bidi ki umpenyang ke banga nga sign hi banga le de sesame seed ka de ka very costly ka rems bha tengah hap sign hi ki umpenyang ban pen bi umpenyang ka bat ki khambat menta ngawan ra ayu khambat
siang no sikilo andang la sanyi u mi tang sipawa te kadau don bun ki ong baka dawai chunga karem hoi karem ka dawai chunga na barki digi khampat pat anda ki jem du sundan batsa kawai ka banga kwa ban ong sapang jo uni nyang mong umdei badan tang hoi ka kerteng nyang mong ka laban ong pigmentation ka laban dei tang kawai henry kadau jo jing nyang mong kam dei eta na kadau jo jing shit sngi kam dei eta na kadau ka pregnancy kam dei eta tang na kadau liver tingi don la ka jong ka issue ka jing don kadau dan ki ba mi nyang mong na kadau ka pregnancy na ka periods kala block kumba 9 months teka kami ya to hari ki manamta kini ki pregnancy kala very easy ondala yo khun kumtu dapita kamut dapita no ka kloi namar ka dei ka basapo dapita no ka kloi kan ban pengkhoi te ka kham kloi hari kini ki bala ta ga dawai steroid ki bala sim pateng bala lata bun sin pha kala sim por ya ka klasim pore ka ban pen khoi rela pita piyai ta kamut kan jemben te dan pat ki bayo nyang mong ka de na ka daw jong ka snam kaden kada bayo nyang mong na ka daw jong liver kum kini ki bri ki badi kiat kum kini ki badi ki secret ki bam ki jing bam khoi na mare ka met ka jingi hab detox bet la da detox ya ka met ka jingi te kamut kamut ka kalong block si kini ki pores kini ka met ka jingi baro takada ka met jingi hab detox takada ngawan ra kini ki dawai pat ya ban detox pat mardan kini ki kumbai kong sarai long shakmat badan kini ki slai ka banga ngasna te haka jaka jongoni urus wato ngawan ra na de kini ki sla khambat ka banga ngasanyi ki pada na pi betak khamat de ki bet kini ki knyang ru ki jam dan shibun ki testimony ka baki brio ki la de ban ai wat ki knyang ru ki jam kini ki pini i ki dur ki jongki ka banga ngan sapus wat kini ki badan khat wat kini ki ba mde te badan khai kini ki ba syasit kan ki ba pun rukom ha ka jing sha ka jing shna ka janga ka de tang nyang mong namar ka sni do janga latap nyang mo lut namar da ka jing tak lumar ka dawai janga bat bat ka pelong nga bakat simpor nga ruban jem te hooj ka jing shna dawai ka janga kalong na du ar hajar khat ar hadu bahaying ki ong banga de doktor jakot na ne kat ke bayo na khlau ke bayo hai ke ngala ba maktin ngala ta house new janga te don ka por nga men sauru na mario ki khambat ki bomlong te lada kinu ki bri ki ba tang shin shna man ta kala long no ta kala long kala hap copyright te na ka menta itu ikong ru iba ong nga ba bata ya u bata i company nga janga te new jung ila lut te ladangan wan ra ka testimony jong ki bala yong yusnyu te ladaki ken ai testimony te kamut na kanong kumno mo ka jing that jong pianga kalong ka bam ya hap te namar balei ba kibri ki bata ai company ang jong ko ba arngut laingut ki ong bausnyu uyong bausnyu jong ki uyong tamba ngam kwa ban by force ni nur ban pane ka testimony ban pane ka testimony ngam kwa lada iwe kong ru iwan ai ka testimony ka ba lada i imwan tangda ka sabon ka ba i use usnyo jung i saupusan sinem karta usnyo jung i de shadin ila selenlut tangda ka sabon namar ba nga use nga shnai ka umpanyang ka janga na de na du ar hajar shiki khat phra phila i shakmat re de na ka daw ka bamwan ai testimony ki bri shakmat ba de na ka daw ba ka mobile janga ka ja no nga khamsim la yo ai ka testimony talada i wan ai ka testimony te kamut pi kong pi ba tha de nga pi ongwan sim dawai na nga he pi tha de nga pa omde ha ka social media omde ha po ka YouTube channel janga hane pile that ha ki we pan ada pi de shisha pi ru ka brio ko jong blai ba pi ong nga banga nga copy na po YouTube nga ngan ong ye pi de tang na kada ba nga sa po Tamil Nadu em te nga pe ki YouTube bat nga pe ki YouTube channel ba kumno ban sumar ka sredo kumno ba sumar snyo ba hado ba ka words ka sredo ka janga nga kidi ki kembat ki banga nga yo kidi be 100% herbal bat kidi ru ka banga kopi na nuru kidi be kidi jing ai jong ublay ka ba nadu ar hajar khat ar ka ba nga la persyang bat ka yeng ka sem ka jenga lada pikwa ban kali na ka yeng ka sem jenga ki para marjan ki bala penan kam syeki ar hajar khat ar kimdo kin ong ba hoy ba kani ka kongkiri kala shnai kini ka dawai nadu laslem namar ban pencenai kanu ru ban shnai kanu ka tiar kam jula ban janai hangni kembang ong lala tak mul kala hap copyright namar bang la simpor ya ka namar ga hapen janai kana ka we ha ko por tigi por ngasina de ka umpenyang snapcore kalong dry ki skin tanga i bakam long te ka simpor nga bang hawa de ki badai biang ka simpor nga ki khambat kam hapen janai ban menta kalawan sa jing janai de ka jing yai up ko janga de kisnam bat na kadi ka jing penmi janga ni ka sabon kalong ba ka umpenyang joga ban penmi snyo te kadon ki bri ki bakom ki ba ongkong ngim sutanat banta umpenyang bar kalong very sticky kalong oily takada ka pelong nga ka banga hawa de ki we pagi khambat pat ka ban
bangan sanya ka sabon namar kum kani di ka sabon selek kli kaba ba ka nga shedi dorjon be ka kaba bun tambang den por namar ngade ga bri kaba ngatre ka kam full time ka kam jung blay ngam yo ande ka jing mi perthai ka junga kalong be ba uji su ong ya ka talen tela da menta ka sap ka ba blay u ai nga bangan shutep no tengmut kan poise ai u blay u ai nga di kambat ba kan long ka jing khuru shikiwe tapi ong bangang ale business ka kam bale business ka yeng ka jung blay tele akum no kan uji su kris jungiru de tre misteri ta uday misteri diang uji sukre chingi uday ubatre misteri diang uji sukre chingi te upor uday batre yang sat pa kani ka YouTube channel ru kam de ka ba mangingi kwa pisa kahi ka offer la dingi plai ka video ka offer la di ka pisa amde bangi lek tu ne tapi ong banga ngale business ka yeng ka jong blai la da pi ben tip lai men ta ya saus nem kenti nga ngam pachim tulop na ka yeng ka jong blai par nga hab si tulop iki bon jese nga ka ne ba ki ba ngaman ong ki ba shong duai ngap si tulop iki breu ka jong blai pi ong bangangan le business ki YouTube le ki bawan doai kani ka jakaru kalong bangam ju dore ki bakan si pisa baki wan jeseng rongar bapli ki di baduk sudah banga habdeng dan kampen ban banga ban habesaya ki tapi ong bangangan le business ka yeng ka jumle pi atha denga ta kata ka banga ngasu kwa ban ngamdi banganga awan ben kesan Henry kembau pol uyak sa ya la jong hapor balakem yu pol wan kesai la jong hapor balakem yu pol tengaru na ka bentai la jong haban keren hine ke namar ke ba pipi keren kalong ke ba pisia pia keren yang kalong ka bomdai la pim sultanat ban penang kami ka dawai janga fiden any problem dan bun bah ke use ka dawai janga kiwan ben itu kong kiri ga jakom de ga jakom tai nga prefoi ki ban le no de kum de ban le de kum tai ban menta ka biang ka sini do jengki la pisu tu shisha apisiaru nang ni chakmat ki bamut penang kami ka dawai ke janga menta ka banganga ong piawan be la di bangan pe yo badai ka problem ka issue jaka skin problem ka issue ka skin problem ka jupi ka dai na ka po ne ka dai na bar ne ka dai na ka sni ne ka dai na ki cream ne ka dai na ka balm ne ka dai na ka snam ne ka dai na liver ne ka dai na ka mo te ka ik pangakwa kalong balada pi kwa pinwan be daladi te kindi ki sabon ka nipan ka banga ngaong te ka bala pelong nga ban snai ki sabon kalong ba don ki bri ki ba ki bong ba ki skim snow tanat ban use ka umpenya te nga hap namar ka umpenya lala tep yu tu kombat jung ban penmi jeng kompanyang te uni hani ka sabon kalong raf tengah awat the way padu kembat hawat the way kembat uban kampenjli u kembat u kambiang kenang ba hapur ba selek kli bau snyu nam long raf hoy snyu jangan mentar nga uni snyu banganga nga selek kli nga selek bede kani bat nga sutu ila jong pakam long raf re kasdi do janga padam dei tang kini ki banga penmi ro mentai kini ki vitamin C serum kabam dan chemical ke bade bede ki kembat ke banga nga le te kini ki dot ki dawai pin sai idladi ki don ki ban ruspa kidan ru ki bashi hajar kala yo lang bero ka sabon namar kala kadawai ru kala khambun namar dun ki bri ki basa shupo juai shikiwi ki jakala da shimba drus pa kala khamklo kala lut klo te kala lo siki te ki ong be nga kwa da ban bashi hajar tem terus katu ngasna beta bashi hajar henry nga gi ipat padon ki ba kwa ru ban penon kam takada ka ngapen mi na kene ka ban drus pa re ka ban drus pa pat phinam yo shupat ka sabon piap te la ka jong markani ka sabon kane komba sau banai chis pa tanga sau banai kiwi ki dawai ki bena ki doctor ada kini ki face wash ngam parai de kane sau banai hare kane ke jonga sispa kane sau banai tekai ke pangakwa ban ong epi don shibun ki testimony ke ba nagaway komba sau sanwit ke lawan ai ka testimony ba balik ke ba pelong ngaban shimi ka testimony kalong ba don ki bong banga shu edit te kapelong nga ba nga hapan wan mi kum tu don hi ke bong ban ai testimony yang mong hande ke le chinong kim mar ba artel list ki la khya pa don ru ki ba ngol erai ba kim kwa ban wan social media hare ke la sha pa de nga ban penon ka me ka dur ju ki landa pilawan ki don ki dur ke bangan sa pen EP ki bala de ban sai before and after namar ka jing tumu ko changa kalong ba bangan wan rai ka sha ka company takada nga treshitom na ka benta ba ka de ka sa pa ba ublay yang ya kabangan yo ruban banong jingkur khu shekiwe te kibakwa ban pendon kame kadika dawai jenga padawai di padawai ta bat kompany yang kle bat kanika sabon te kamot pinwan be daladi bat ngangan sabatai pi ko location namar bangan hapai daladi kumbamene kala kumbagani ke video syakmat ikong sara ila de banong ba haponong stain in sa supply mai namar ngan training i bat haponong thmai imat ngan shong ladi namar ka timing ko jonga ka sining kong nganam ai dawai namar ka don ka jing dawai sha jing jonga balang mutang si baar si balang si palei ru ka bangangan ai dawai ka debi tang hadu arbaji namar ngadon kelas tengah haplek ban kelas te si palei hadu
si to ding Saturday ru ka don ka jeseng jing deseng sha jing jeseng doi tengah nganam don te wat ka Friday ru pangalet jeseng yalap te kemut pihak ya call be contact be direct minta nomor don ki beri ba kithat ya ka dawai ka jenga ba kamlong ha ka bata ha ka ba slek li tengah kwa be balada pi kwa bani idla jeng ki khmat ye kini kidur jeng kini ki ba usnyu jeng ki ula sedang ban yong tambah kempat mi perthai te ngan pen EAP na ka benta jeng pi kong lama pi kai ba pi tha denga tambah kan mau ba nang ni syakmat ba nada pi dan problem issue yanu nuru kan ma bha be balet face to face namar balet face to face tingin nam longkin ke judas te nadien yo jisu phishim dawai nanga hi pithat pat yang hi pat hapi social media te kata kami ha te lada ki bamon ban tiet kin tiet lada ki mon ku ngar ngam force pi la de banta namar bangi don ka jong ka don ki bang ngims no ya hap it's up to you ngam la hire ban penbor rekat ki ba penakam ka dawai jang hadu menta don iwe ri bang ba long baro ki wan wat ki ba ikong sara ila de ban ong syak maro penakam ya dawai ba biang pa idang don ru image nga ibom jula ba ban ibu susu tomben rena do ba idi dawai ka jang menta ila kambiang namar ba ki dawai ki banga nga use ki de 100% ki digi herbal ba hadu ka bata hadu ka snido hadu ki ke kumbanga ang laong syakmat ba anda ba kumno ka snido ka junga ba demder ba satu ingin ka mobile ka junga ngala de ben one stage tumuni na dula slam hendrai kata kadula ka jong kumba imen junga kong real ru isna gitu maybe kala ban pinya hap na mo ya hap ni ito it's okay like na reban that ba ya ki way pat kan wan mi pat direct sha ki try te kata te kami hap tela pi mon ba pi pendiata ai ka dawai ka banga nganam di pathangan di namar banga kwa be ba kan wan be direct anga bangan yo ban bataya pi bakum no pinta bakum no pindi bakum no pinde khnam ba pin yo jana ai ka sni do ka jungpi tangkan ni kublish bun nam ta ka burom ka jung play amen apin sa i ki post yung testimony ba ki break ba penan kami ka umpne ka sawan ba ki wiki janga kiyo ka sni do ba kiyo isnyo bakum no nam ta ka burom jung play sa shi sin amen